Nga ai khublei ïa phi sa shisien ki paralok kiba ïa support ha kane ka channel jong nga ba la Kyrteng Siam Myrsing. Te mynta paralok nga don ei ei ban ong bad nga don ei ei ban kren. Te phi mynta nga don hangne ha jrong ïing mo. Kane ka ïing kaba ngi dang shna ha. Nga don hangne mo. Pait. Te ïa nga shu kwah ban pynrap halor jong katu ka jingjia ha hangne ha Jaintia Hills, ha Thangsko mo, katu ka jingïap ki briew na bynta ka jingtih mawïong. Te hynrei nga shu kwah ban ong kumne ba lada jia kano kano ka jingjia, hynrei ka jingkynnoh ka wan ha ka sorkar. Lada dei ka jingbha ruh, ka wan kata ka jingïaroh ha ka sorkar. Lada dei ka wan ka kynja kaba sngewsih ruh, ka wan hi kata ka jing, na ka liang jong ngi ki paidbah ngi hap hi ban kynnoh ïa ka sorkar. Te hynrei kane kaei kaei kaba pynlong kaba na ka liang jong ki party bapher bapher kiba don ha ka liang pyrshah ki la pynïohsngew da kane ha ïing dorbar mo, ba ka don ka jingtih dewïong be-aiñ, ba ka don kata ka jingkhaïi dewïong be-aiñ. Hynrei na ka liang ka sorkar ka ong ba ym shym la don kum kata. Bad na ka liang ka sorkar ruh ka shu ong ba ngim ailad ei kum kita. Te hynrei kine ki jingjia ki wan ban jia. Kine ki jingjia ki wan ban jia. Balei ka wan kumta? Namar ba balei ka sorkar kam shym la shim khia halor jong kita? Phi, ka ong ba ym don kata ka jingkhaïi tu, ka jingkhaïi tu dewïong be-aiñ, lane ka jingtih dewïong be-aiñ. Te kumba phi i mynshem snem ka jingjia hangtei ha National Highway mo, four lane, Ri Bhoi District, ka jingkylla jong ki trok ba kit mawïong. Te hangto kein ki la paw shai. Te hynrei nga shu kwah ban ong hangne ba hawai ïa kata ka kam kaba ngi trei, lada ngi trei kano kano ka kam ruh ngim lait na ka jingïap. Lada ngi shna ïing mynta hangne, nga shna ïing hangne ruh, lada nga hap nangne shapoh nga lah ban ïap. Lada ngi trei lyngkha ruh ngi leit tuh ding, ngi thlem ding, lada ngi hap la jrong ding ngi lah ban ïap. Te hynrei lada ngi don ki bri kwai ban rep kwai, lada ngi leit kiew ha jrong kwai ruh, ïa kata lada ngi kum bakla ngi lah ban ïap lada ngi hap. Te hynrei lada dei ha ngi kiba dei sha nongkyndong, te ka mut ba ym don ba tip ïa kata. Namar ba ym ju don ban pynsngewthuh. Hynrei nga shu kwah ban ong hangne lada ngi trei kano kano ka kam ruh, ngim lait na kata ka jingïap. Te hynrei nga shu kwah ban ong ïa kane ba ka sorkar ruh lada ka pyllait, ka dei syndon ban pyllait salonsar kajuh ka. Ym dei ban shu khaïi tuh, ym dei ban shu, namar ïa u dewïong hi naduh kum ha ki snem 2014, 2015 mo, ka dang pyllait ban tih dewïong. Ki paidbah ruh ki dang ïa ïoh ban ïa trei ban ïa ktah, ka ïew ruh ka ïaid bha. Hynrei mynta phi i la ïoh ïa u mawïong tang na ki heh spah, ki riewkhwan myntoi shimet. Hynrei u bun balang hi em, un ym ïoh shuh. Ïoh tang kita ki high level kiba ki ong. Te na ka liang ka jong nga tang katne ki kyntien, ngin sa ïakynduh pat next video. Khublei shibun.